The Hynñiewtrep National Youth Movement donated a relief fund towards the household of Srimati E. Syiemlieh, whose house was entirely gutted on the 19th of November 2020 at Mawkhan Pambeh in West Khasi Hills. The HNYM donated Kong Syiemlieh's household with essential commodities, essential blankets, cooking utensils, and all the significant impeccable household needs, with assurances that it will continue to be of aid even if the government of Meghalaya doesn't take matters into their hands. A follow-up with the BDO of Mawthadraishan Block is assured in order to ensure that the concerns will swiftly turn things and support the family of Kong Syiemlieh. La jia ïa kiwei pat, hynrei kim kane ka ïing na i ba ka don hajan, kane ruh hajan. Te la shu don bok ba ki ïa la shu ïaleh. Mynta ba ïa don lang kine kiba trei hangne hajrong ki rangbah, te ki la wan ban ïarap lem te. Ki tar te baroh khoit la lut lem na ki la i hi kumne la long kumne. Te ngi ai khublei shibun eh na ka bynta jong phi ka seng ba phi la wan ban sngewlem na ka bynta kane ka jingjia ha kane ka shnong jong ngi. Kum shi bynta ban ïasnoh kti lang ryngkat bad phi ki para ri jong ngi, para doh para snam. Ngi sngew ban ngim don ei ei shibun, hynrei kane ka por shuwa ba ngan ai ïa kine ki dkhot jong ka seng ki ban sa ai shi kyntien ar kyntien kum ka jingsnoh kti lang na ka bynta ban ïa noh synñiang lem ha kum kane ka por ka hiram ka kyrduh ka jingjynjar jong kane ka longïing. Mynsiem ka pynlut, kumba ngi ruh da ka mynsiem ka pynlut, ka mynsiem ka shisur, ngi ïarap, ngi wan ban ïasnoh kti lang bad kine ki jingjynjar jong phi. Hynrei ha kaba ïadei ki kam ki jam kiba phi nang ïaid ha block, nang dang bud dien, don uba ïashah na nongkyrshan. Donkam ban kren na ka liang jong nga kum president ïa u BDO, kam don jingeh. Namar ka shong ha kine ki dkhot jong ngi nangne ba kin khnang ba kine ki nongtrei kam sorkar kin kham burom ïa ki trai shnong, trai muluk sha kine ki jaka mo. Ba shem jynjar kine ka jingkit ïing ne. Te kaba nyngkong ngi nga ainguh ïa U Blei ba ngi la lah ban leh ïa kane ka kam ba wat la i dei iba khyndiat ne iba rit ruh kan don ka jingmyntoi na ka bynta jong ki ka ïing ka sem hi baroh. Te mynnin ka sngi hapoh shnong i mei i wan kai shatei, i wan i dei donkam sha bank mo ne. Te hadien nangtu i poi dih sha dukan ba nga buh nga hapoh shnong, hapoh nongkyrshan. Te i poi ïathuh khana ba ka ing ka ïing kumta kumta nga wan leh ki kot ki namar i ïathuh khana mynnin ba ong ba ki pisa kiei kiei baroh pat la i ngut. Nga hap ban leit mih sha bank namar ki passbook, namar ki ATM, namar ki EPIC, ki Aadhaar, ki PAN card ki ong ne ma. Te nga mynnin nga shu don noh kumta ka jingsngew ba ngi la ïoh ïathuh khana kumta ba ngin ka don hi ka jingsngew ïa ngi ki briew. Lada ngi mad ki jingjynjar te. Ba na duh noh ha kane ka jingmynsaw ne ka ïing. Te bad naduh mynno mynno ki por bad dei dei ba ngi la shem nang kane ka plan ban ïa wan jingïarap na ki seng. Mynta nang sdang nyngkong nang ong o nang pyrshang nin khat ha bite. Kano ki la ïatrei shitom na ka bynta nang ha ine i mei jong ngi, kane ka shnong jong ngi kan long ka shnong kaba nang kyndong bad ka shnong ba nang dum ki briew ba kim bun palat ka shnong ka nang kham rit. Te nga ai khublei eh ha ine ki seng ki sa nang kiew hadien habud ha kine ki por mynta. Te tang kine ktien ai khublei phi.